Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinilong gi khubor bam dagasni. Kabalang ublay Meghalaya bat Assam na ni ka Church of God Meghalaya bat Assam lingba jungaway kashnat trekam jungani kabalang kabalatip kum ka Business Association Church of God Meghalaya bat Assam kabalong hadin kandai snem jungka jingbo ya ka jingtmu bante ya ka way ka jaka ban suman ya ki brio ki balangop bat ki balakirni ha ka jingdi drugs bat ki way ki jat jingdi ki basniu. Negasingsa jan kata ka santrik unailar arhajar arpulai kabalang kalala ban plipat ba no ya katiga jaka ya kabalatip kum kajing IA Rehabilitation Center kabadon hagashnong Sadrit umsning Haribhoi District. Ya katiga Rehabilitation Center lawan ban plipat ba da Reverend Dr. A.C. Moore ubaday President jong katiga shnat trekam jong kabalang. Haga jingya don lang barka sakhi lang jong umentri ka sarkar jilla ubaday pet yakatnat yele kai haga jilla uba shakliar warjuri nangta haga jingya don lang ru jong ginong mikmat pat ba ka umsning constituency u Dr. Celestine Lingdo kum u MLA bat ikong Magdalene Sau kumi Maulong kum i MDC nangta haga jingya don lang ru jong u Reverend M Shangpliang baday u President jong kateka Rehab Center. U Reverend A.M. Mizil, ubaday Secretary ki dukot jong kateka Rehab Center, ki Pastor jong kabalang nangta ikong pan thank you, ibaday ibala ay snobha yakani ka jaka, banbu yakani ka center, bat katu kat ni ki padrungan jong kabalang. Nangis kem kini ki artuli, ki dukot nagaktiin ka jong ublay, ki ay ka summary, jong ka ministry, jong ka ni ka Rehab Center, ublay unkarku. Yang ibaro yang riban hakat kerteng jong kilaingot hawe kuba kon ba umensen bako amen. Jing IA Rehabilitation Center Sadrit Haribhoi, inaugurated by Reverend Dr. A.C. Moore, President Business Association Church of God, Meghalaya, Assam, on the 5th of August 2023. Ephesians 2:8, for it is by free grace that you are saved through faith. Kapuram kalong yaublay, batang yuhi. Amen. Tingas ngomu yaublay ba kabalang Kalashim ya kane garai ban ya snok tilang ban ai gajing sekri na ka bantai kitu ki balaya hakalenti ke balabakla nas ngau slap las dang manjau nganom keren jerong ngaku aban ong kublai shibun ya baro ki bala don benta ban penia ya kane program ngam artatin hakini ki sansnem mengalong MLA sisin ngan sayo hi ban yarap tenamar ngam deu minister tengam tip kumnongan yarap temah sisin te yo hi mo ngan sai kendu bat i pastor mo kitip hang nonga hi kendu breu tingin saya taulat ti hang ning idon i osi jongi na po umsning ru ba keno si ladang ye keren ye ka problem jong kinong di drugs don shu kisnong ki balai wat ka umsning jongi ru kibon gi badi kibun ki long pa long kmi let's say hakaway ka singi kin sawan wa ya ka jingirap na ka ne ka center nga kermen ba ublay undon ringkat bat baro ki pastor bat baro ki nong penyai unya lam nanti ban pen bha ya ka imlang salang ka jongi kublay sia jargo